Kakenhon kinong Krem kibadan arpusaungot kibadai nari India na sabari bat na Meghalaya Adventures Association kilalap iki kattu katnya ki Krem ki bampat tip satya kibadan hagajala kentop ya ka Lungchung Khur ha Jaiñtia hills kabala kelalong ka Krem ka bashipau na ki Krem ki bajrong tam ka lenter hakari India. Kejingwat banyak kedai sibenta jong ka caving in the abode of clouds project kabala long ha padang ka artarik hadu arpu pratarik urempang arja arpusan. Ka Lungchung Khur ka jinglap ka balkong santam hakapor bawat bat kadai ka Krem ka badan yakawa hakaba hadian balawat banya bat budak baka Jrong jongka ka long khatlai hajar hendrius pa khat pramitar kadai ru ka Krem mausun ka bakhandai na padang ki Jrong tam ka lenter hari India bat kani ka Krem ka don ka lenti wa ka bahe hadu laipomitar ka jingyar Shosho ka kenhon bakentop yaki nongrung Krem na sabar kari India kalalap ru ya sautli ki Krem thamai ha Jrong ha East Khasi Hills district na kabalawat yaki pratli ki Krem kini ki kentop ya ka Krem riblai ka Jrong 6000 khandai spa nyopulai mitar ka Krem khla ka Jrong 6000 sanspa arpui mitar ka Krem walang ka Jrong 6000 lai spa khandai pulai mitar bat ka Krem shangu ka Jrong 6000 arpau nyomitar hakathan Jrong lawat bat jurep hadu hendriu hajar arspa shipau mitar ki lenti yat Krem ki ba klampat snamap menshwa bat ki don kattu kat neteli ki lenti Krem ki ba dangsa klam dawat benya bat latip ba ki don ki waipat ki Krem ki bampat wat benya hakathan kumta an sapai biang hakitarik panwan ki khatlai teli ki Krem ki bampat tip menshwa ki de ki ba don hakajaka ka blatip kum ka Krem so shri Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka ayen la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya